Kadai kesngi ke kemen yang ngi hagini ke por basai sisian pat ngin yo banwan syafi hagak keteng utrajen Jesus Christ. Kadai ke por yang ngi ngin yo snyo pat sai sisian ni ke ketien jong oblay. Mata kesngi aku apan kren pang. Kari khasi ke jai benrio ke bakar pang. Hakikat tu kan ni teli ke jingkren ke baladap ni kren katu kan ni pang ke jai benrio. Hukumno ke jai benrio kadai ke badon kam bat ke jai benrio. Kalau don haswa baka balang kan don. Hoit mentau ublay utray ng baka balang. Rekan ma utray ublay unom satia. Ya kari bagi jai benrio. Ublay udon kaplan ya kiri udon kaplan ya jai benrio. Ngisyam ba ublay udon kaplan na gambay kari kasi ke jongi. Tongan pulih kini ke por na ke kitab jong Habakuk kalau nong ke balai ke dekat ke baar ke baong kumni. I try to pen im ya laka kam hapadeng kini kisnem. Tu pen banai ya ka hake jing bitar tu kan mau ya ke jing isnai. Utrai on pen im ya laka kam jong hakini kisnem. Namar day ublay wa tray ublay ubale eki baro hatu mentah hake jing day baka kam ke jong Bat ka Bible ka ong ini gigentian. What hapadeng ke jing bitar. Utrai on kan mau ya laka jing isnai. Hake ketien pareng haba ka Bible ka ong tupen im ya laka kam ka ong revive your work. Ngakwa ban keren kerpang hagini ka por na mendagari khasi jongi. Magari khasi jongi kadai kari kabayo ya kari Bible. Nagade kari ka ublay ujuan jengo barobo. Ka bor ka jong mensim bukuat. Ka gospel ka bawan nengkong siapa ri khasi kadai ka gospel ringkat kari Bible. Ki missionary ki bawan nengkong hang ni hari jongi. Kimdai ki missionary ki balong tang ki theologian ne kimdai satia ki missionary ki bawan tangan penhe yo put yo sam ya ka niam ya ka balang de jongi. Kidai ki badadon jing khot no blay. Kidai ki brio ki badon ya ka bor ka jong mensim bukuat. Kari jongi haki por ki ba menshua haki spas nem ba menshua. Kadai kari ki ba pau nam ka jing tray yo mensim bukuat. Hau khat khandai spa handrio. Haki tu ki snem ka jing tray ka jong oblay. Kadai ka ba khrab haki ri ka jongi. Na kata gadaw ngangay ublay un revive. Ublay un penim. Ublay un pa biang ka revival hang ni hari ka jongi. Hapadeng kini ki snem. Kini ki sengi ki ba khatu. Ublay un tray da ka bor ka jong u. Man ngangay un napen bana ya ka. Kiri ba ki jay ben reo kintip. But kiway ki jay ben reo. Kiway kiri, kiway ki jala, hang ni hapo ka ri ke jongi. Ini o ega jingker khu na kini ka revival ke badan ka ri ke jongi. Blay ha ke jaka ke jing bitar, on ken mau ke jing isnai jong o. Ha ke jing shala da pin pej ya ki ai ki baja hang ni hapo ka ri ke jongi. Aku aban ong e fi lada ublay un bitar no e ka ri ke jay ben rio ro kala idai. Ma ke jing jalai ka pop, ke jing jalai ke jing adi puat, ke jing adi drugs, ke jing adi kiat. Nang ta ke jing jalai ki kam sneo ki kam malebor ke tu ke tiem ke corruption nang ta sibun ki ai ki basi ki basang ki dan agari jongi rai ka Bible ka ong ha ke jing bitar tu kan mau ya jing isnai to ngaku angan pen e fi khandiat pang ke jing long karpang dari bagajai ben riu jongi namar ngiyo asngeu ya gane na ki briu ki jong oblay ki balawan chene silong ki bawan hang ni hari jongi Kuma saupo snem menshua udan we ubrio balajuan bun sien hang ni apo ri jongi. Uni ubrio uday unong yalap ubade u aktor menshua. Hage jing shisha uni ubrio una ula kala ke bamut ublay upai u keleng menyalap ega gospel. Hakaway ka puat kat bu nang syong hapo ke aeroplane. Ublay ukuren nya u buun salet syakaway ke jat ben rio ke bakar pang. Kabama hi ulari bun snem. Bat on salet ban yalap on salet ban hikai ye kita kibrio kat bau nang duai uyo I atat ye kita kibrio kilong kumno kador jangki ke balong kumno ti amslem hadien uni ubrio wan poi sine syari jongi maria poi hang ni haselong uang ini kigentien ong ini kide kibrio ki bangang layo I ini kide kibrio ki banga nga ngaladuai nam ta jangki namar ublay ladep keren lupa nga mangan salet chagaway gajat ben rio ka bakar pang. Piu belay ulari yangi, ula sumar yangi.
Daki hajar ki snem. Daki spa snem. Ngilai gendu ki brio ki bamani blai thau. Ngia gendu ki Muslim, ngia gendu ki Buddhist, ngia gendu ki Hindu, ki babon, ki jai ben rio ki jai niam. Handrai ngim ju mani blai thau, ngi ngai baik tang ya wei blai. Udan ru wei brio jong blai, bo ni uni brio jong blai. Bo blai upenan kam hai uni brio. Ni brio lalong jingker ku hakadau ba Asia, hakadau ba Afrika. Deki pau hajar teli ki balang gio jingker ku nu brio ka kerteng jong udai urap mahini. Uni urap mahini ulawan sini sesilong kuma lai po snem tam mensyua. Uni brio ru Ukraini gijo ki gentian. Wong pi pidai ki jai ben brio ka bakarpang. Muslim ki don phang sathi se Bangladesh. Nang ta gini ki them jong gari India ka Assam ki don ki Hindu. Nang ta sepang mingi jongi kidon ki Buddhist bat kumta terter ong ublai ulari pi kini ki spasnem pi klem pediang satia ke jing mani blai thau ma ublai ukwa ban penan kam ke ri ba jai riu jongi sisa na ke gospel kawan hari jongi ki khasi kila pediang ya ke gospel ngakwa ngan kureni fi khandiat abang kren spangari khasi abang ong garui khasi ngamot satia tang ini jaka khasi jongi hanrai ngakwa ngan keren spang garui khasi ke baya ubohoi uwar ukhenriam upenar baro kari khasi jantia kahap hakeju kektien ke ong garui khasi ngi don ke wei ke bible ngi don keju ke kentien tho ke bengi ya keren ngai abang keren spang garui khasi keren lang yakini baro nganget yakini ga puar bo ublai udon ka plan naga menda gari ke jongi pitiap anda ke gospel kawan ke gospel ga benengkong ke bawan hari jongi lawan lam de wei ubrio ba kerteng Krishna Chandra Paul haus nem khat praspa khat lai haga snong shela yuni la pha de William Carey nang thi na po Calcutta uni lawan nang ta ulah translate ya ga Bible ne open kelaktian ya ga Bible ka gospel o Matthias syaka ktien khasi tang ba ule daki dak banggali nu brio klam sa aslam ulah lek phai no sapa Calcutta hadian owan so wei ubrio ba kerteng Alexander Lish uni usyong hapo like kensel ka snong ka baharum sora uni ru uklam syong slam namar ke jingjur palat ka slap ulah lek phai no Henry ka arko artrik ujun khat praspa asap huwei Thomas Jones ulawan segeri jongi uni udai ukpa jongi alphabet khasi dei uni ubala translate ya ka Bible but dei uni dei no uni ubrio ngala ban ong dei no uni ubrio uba ngiyo ya ka ktien ke jong ublai but ngiyo ya ki dak la jong ngiyo ya ki jingkuli la jong but nang ni ter kisawan ki Kristan kisami ki Kristan ki babuan hageri ke jongi nang ta kum tu ter ke gospel ka sedang ban roy hari jongi pada usnem khat khandai spa hanrio nadu khat khandai spa san kadon ke jing trei ke jong mensiem bakhoi ke bakham jor hageri jongi sigi than sora sigi than saudong ri khasi khamtam hagi than west khasi hills hathan mairang kadon ke jing trei ke jong mensiem bakhoi kani ke jing trei ke jong mensiem bakhoi kadai nagari Bible ke bami na po ri Wales Pitip baki ba khambon hi ki missionary ba wan hang ni idai na riwil sa tu kapor lain no ki missionary bana hakmat le se kum Krishna Chandra Paul handrai idai na riwils hari wils ka don ka ri Bible ha ka jingalap we buriau ubagerteng Iban John Roberts uni Iban John Roberts ne Iban Roberts udai unong yalap ubayalap ha pedeng inong ti do yong uplay utrai de jing trai ke ba kraw ha hapo riwils kani ke Bible ka spread nega kapur keleng dari England kapur sekiwe ki jai ben riu ro namar ka hima England ha ketu kapur ka sensyari ka partai baro kawai kapur keleng saudong kani ke Bible kawan hang ni harui jongi ro
Anda kawan hari kasih ki beriau ki pediang yang mensim bakuai. Ki beriau ki yo ri Bible ha kita gapor. Fitiap anda ki beriau ki yo ri Bible. Ki yo ega jing tray mensim bakuai. Ki kam ki baki ki jule kim le syo. Kim bam kwai syo. Kim di secret syo. Kim di kiat syo. Kim le syo ki kam ki basneo. Isdang man syakri yo try. Man im ke jing im ke bakuai. Baki yo ro ega jing pensle ke dong mensim bakuai. Na kita gadau ngakwa ban ong ya fi natu ki spas nem ki memencua. Ka jing tray ka jong oblay hang ni hari jangi ka day ka balong pure ka balong sngur ka don ka jing tray ka jong mensim akhoy ya ki brio bat ki brio ki yo ya ka jing pensle ka jong mensim akhoy ni ka ri Bible ka ba ki brio ki ong keleng saudang mentah kani ka ri Bible po ri kasi jangi kayat keleng saudang kapoy chikirilum lushay ni siya po Mizoram kapoy shadu Maharashtra siya Ramabay Mission kapoy syadu Korea. Pins lengo kapoy syadu Korea. Hagijing sisang hapo Korea menta kajing tray jong oblay kadon. Hang ni ha Korea kari Bible ka banengkong kapoy hapo Pyongyang. Kani ka Pyongyang kadai ka capital ni kadai ka nongba jong kari Korea ka bampat peniaklat ketu kapor. Menta ka North Korea ka South Korea kidon lah gajong kari. Ya ka North Korea mentala sensya di komunis reha ketu kapor ka Pyongyang kadai ka capital jong ka Korea. Anda kari Bible kapoy hang ni ha Pyongyang. Kadon ka jing tray ka jong oblay ka bakraw hatu kata. Baka Pyongyang lakhot ya gani ka Pyongyang the Jerusalem of the East. Ni ka Jerusalem jong kithan ni. Kani kaja baro namar day bo mensi makoy. Uba nakani ka jaka nang ni nari kasi upoy syadu Korea. Na kata daw nga ko abat nang fi ublay ba sa sisien unle ki kamba ki dakla gani ga ri chungi. Ngin long ke jengger khu ya ki ri ba ki jai real. Kabas ngosi kalong hangi hapo Korea ki brio suki ki kalaniam no. Watlah hangi ha Pyongyang ki don ki balang ki bahe. Re gini ki balang ki abot lang ki rukom sensyara gitu kapor. Anda dep katma ba ka baar. Ai ke baja ka North Korea ke kalalong komunis no. Kini ki balang ki bahe. Nengkong ki pediang ya kini ki jing penia jang kini ki komunis. Rai suki mentah North Korea. Don Kristan syu. But ka North Korea kadai ka way ni ki jaka ki basniu tam. Haga jing ya day but ka gospel kadai ka way na giri ki basniu tam. Kumakibrio ki ong hagi ni kisni. Mensim bakhoy na North Korea, ukun ria no siya South Korea. Ka Sewell City, menta kadon ki balang ki bahe tam hapo apartheid. Ka balang ka bahe tam hapo apartheid. Ka badon ka mapralak hadu kandai lak ki brio gawan ni seng manla ka singi Sunday. Kadon hang ni ha Sewell City. Ka bagerteng ka Yoido Full Gospel Church. Ka balang Presbyterian ro, ka bahe tam apartheid. Kadon hang the hapo Korea. Nang ta kiwek pat ki balang ki bahe jang kiwek ki kenhun balang ro ki don hang the hapo Korea. Kadaw gadai na kadaw ga ri Bible na ka jing tray ga jong si makoy. Ka ri kasi jongi kaya don banta bagani ga jing tray ga jong si makoy. Na kata kadaw nga kwa ban ong ye fi gini ga por ublay unum e ka ri jongi. Kumbau Habakuk ong atray wang tupen em ya lakakam hakini gisnem. Revive your work. Ngangen utrai sasisian un revive. Un pa ya ke revival ke jengo. Ngangen kamtam hang ni hari kasi jengi kanwan ke revival sasisian. Ki kana jengi ki samala ki rangba ki temen ki long keme ki nyo ya ke jing tray ke jong mensim bakot. Sasisian kanan ke jing pelu ke jong mensim. Ki brio kin eno ikitu ki kambarim jengki. Kin eno iki jing bam ki jing di ki addiction ki bamlong satia. Kin eno iki kam sneo jengki. Kin eno iki jing brai jengki. Kin eno iki tu ki eki basneo ki bate eki ke jing em. Kin pai se ublay ke revival kanwan sasisian. Kumangan ban biang sasisian haka jaka ke jing bitar. Ublay unte ke jing isnay jengo. Tongiro ngina duay bo ublay unte ke jing isnay haka ri bagajat benreo. Ublay unte ke jing isnay haka ni kanang ba shilong. Haki shnong ki tao ki ba fifi adon. Ublay unte ke jing isnay. Nginyo i ke jing tray ke jong ublay sasisian haka ni ke ri ke jongi. Utray unum i dalay lero ya. Kamtam haki sngi ki bakat du ke Bible ke ong.
bo blai un the no yo men siem halor ka do baro kat bangin nang jan se ke jing wan ke jong utrai jisu kat tangin nang yo i ke jing trai ka ba kham kraw ke jong men siem ba khoi men siem o blai un trai ha ki yang ki sem un trai ha ri ke jai ben riu changi un trai ha ki balang changi sa shi sien ki brio kin nom snow hon tang ha ke jing long niam kinom snow hon tang bala kha kristan ki kinom ya pediang kinom ya compromise bagi rukom sensyar ki bamdai satya hagani kari bagi jai ben riu changi handrai kin yang bai hakan nong rim ke jungki ba ki dai ki khon ki jong oblai la sil spa daga snam ke jong utrai jisu ki brio ki bam tre satya mane khle khawlang ne ban compromise ya ke ba ke ni ka parthai ka le ngakwa ban ong ke ni ka por ban ngada ngai scam ke ni ke dai ke jing duai jonga ba ke ri khasi ke namlong ka North Korea ka ri khasi ke nam kalalong ka Shillong ka namlong ka Pyongyang dai ka Shillong kan long ka Jakarta jong sim khoi ha ka jaka jong ka jing bitar ublai un isnai bạn nghe nhiều y cái revival cái trong blay cái ting cái trong blay sa chi sien ha cái ching em chang ni to men siem ba khoi un tray cái ching em chang phi shimet ki ba yeng ki ba sem ngin khmi lan ti cái ching tray trong blay cái ba kham kraw nang ni sa khmat man ni shong ha cái ri cái ba blay la kir khu ni dei cái jai ben riu cái ba kerpang ri khasi cái dei cái ri cái ba blay u ye cái jai ben riu chang ni cái dei cái jai ben riu cái ba kerpang to blay un kir khu phi ba ro blay shibun lấy được khối phi